Shan bad ngi, ïaineh bad ngi ha ka nongrim ka jong ngi ka party. Ngi shuwa ba ngan shong, shuwa ba ngin pyrta ïa kane ka jingpyrta prah ka jong ngi ka por, pyrta ïa u symbol ka party ka jong ngi. Ka jingkyrpad ka jong nga na ka liang jong u candidate ba ka party ka leh beit, kynmaw lang ko ki paidbah nongshong shnong, ha ka jingduwai ka jong phi, khamtam i president rangbah jong ka party ka jong ngi, ryngkat bad kine ki nongïalam kiba ha khmat jong ka party, ba U Blei un ai ïa ki ka met kaba shait kaba khlaiñ, tad haduh ban pynkut ïa kane ka campaign election. Kynmaw ruh ka jingduwai ka jong phi ïa ki nongïalam jong ka party hapoh ka constituency, bad khamtam ïa nga u candidate ba ka party ka leh beit. Khnang ba ngan lah ban leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, ban peit pynsngewthuh ïa ki paidbah nongshong shnong na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Ma phi hangne phi la kham shai, phi la kham sngewthuh ban ïa kawei, ki para nongshong shnong hapoh ka constituency ka jong ngi, ki dang don ki shnong hapoh ka constituency ka jong ngi kim pat sngewthuh kaei kata ka politics, kaei kata ka synshar ka khadar. Dei na kata ka daw nga kyrpad ïa phi, kynmaw ha ka jingduwai ka jong phi. Bad ko ki paidbah nongshong shnong, kynmaw ruh ha ka jingduwai ka jong phi, shuwa phin leit ban thep ïa ka vote ka jong phi, ba U Blei un sei ïa kita ki nongïalam, ba U Blei un sei khamtam ïa ki nongïalam kiba tip briew tip Blei bad kiba tieng burom ïa U Blei. Te ki paidbah nongshong shnong, to ngin ïa pyrta, ïa eh daw ïa une u symbol jong ngi ka party, shuwa ba ngin pynwai ïa kane ka meeting. Ngan pyrta ma nga na khmat, sa ïa bud ma phi nadien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien, kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun ïa ka jingkren pynshai na candidate jong ngi. Te ha kane ka por wat nym pat ïaleit, nga aiti ïa u Myntri ba ngin pynkut ïa kane ka jingïalang. I chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ba jong kane ka janmiet, i la ai bynta ha nga ban ai khublei ïa phi baroh.